Tonga ai kublai pi barok ki paralok ki bi ge chinga ha utrai hene ge si bomta nga ai kublai pi ha ga teng jong utrai ban nok panim chinga pi u jiskres nga don ni ga we go khubor ka ba nga don ni ban kren pi ha ga ni ga por ga bomta hapdeng ge jing ge jing le e ka ba pi ma da ge chim ge pi hapdeng ge jing tunjo ge chim ge pi shano pi phai hapdeng ge jing pang ge jing storm le ne ga nu ga banta ga ba pi ma da ge chim ge pi shano pi phai Uskriu jong blay unus im David naga jingrwai sam spa arwe wong nan kmit lagi khmat shigilom nangno kanwan ga jingarap jonga wong nan kmit lagi khmat shigilom kamut ba uwat ya ga jingrap nangne nang tai le se ne gibril ne nagno no gi mo uwat ya ga jingarap hari usngo thu ba ga jingarap ga khotbar ga jingarap jonga kawan na utrai bala thawi ga bedeng ba ikhandu usngo thu ba hapdeng mo gajing gajing le ga baudon hapdeng gajing tunju ga ba umat ane gajing gajing usngo thu ba gajing rap kanum wan nangno gajing rap kan wan tang na utrai uba thau ya ga beneng ba ga khandeu gajing rap kanum wan nakta gi lom ki wa le ne nagino gino gibru nakata ga daw hapdeng gajing le ga ba pi don sheno pi phai bat kani ka khtin ga jomble mo ka khot yangai pi ba deng ge jing le ngisngo thu la ngi persyang manwa ge jing rap nang ne nang tai nginom yo ge jing rap ga ba shisha ga dei tang na ublei ublei ubisha ga ba manga ma pi ga ba ngi ngin yo namar ba uni udei utrai jong ge jim jonga jong pi ubala thaw ga beneng ba de khendeu ula thaw yangai pi ha ga dur jong u hi ngil long kita gi khun gi jong ublei la da kum gi khun gi jong ublei Nisngo thu bagi don hapdeng ge jing le larangi phai sha ukpa ujunga chpi ba habdeng ngangai scam ba ukpa ujunga chpi ba habdeng ujo I bat utip bat ula banyarap yangai pi bat ga badon ka ngai pi kolong begin khmi sha ukpa ujunga chpi ba habdeng gin khmi chuni ubleu ubleu bisha ubala banyarap yangai pi wat hapdeng ki ga bangi nyima ane ge jing let's say pi don hapdeng ge jing do chikmen jong ge jing pisngo ba phila kullat manamar ba mo phima ge jing le ga yang ge sem ge chapi let's say phim ya dei jingmut phila kulmar ge ge jung chapkhat phim tip sho phim kwa ro ban duai phim kwa sho ban chakri yo ble ro renga kwa ba dong pi shano pi khmit ki pro ge jinga ka jing rap kan wan tang na utrai jong ge jing jinga chapi tang na utrai jonga ba jong pi na kata kata phai sho Jesus Christ de tang u Jisu bala ban yarap yangai pi ki pro ge jinga kadon ko we ge gan thei ke bapang mi snam khat asnem ong ga ktin ge jomle nagari ge ktin ge jomle bat ong ga ktin ge jomle ge ne ge gan thei kala persyang banwa di ge lenti ki lat kala persyang banwa di ge dawai ge de shin nang ne na tai bat ga ktin ge jomle ge ne ge thei mo kala lut ke spa ga pheu ge jongka kala penlut baro here kam yo ge chipen khya bat ge ne ge gan thei ke yo sngo shphang u Jesus Christ ge ne ge gan thei kala persyang banwa di ge jingrap nang ne nang tai re kam yo bat ka khtin ga jomle ko ong ba kani gan the ka yo sngo shapang u jisu pen khia gi ba pon gi bru u jisu u be gi ksoi u Jesus Christ u hikai gi jikai bat kani ga the ka kut jimut ko ong ba menta ga sngi ngan lek ban yeshem bat u Jesus Christ ngan kata tangi gi rimang jan ju ngangai ngan khia kani gan the ka wan shi u Jesus Christ daga jingai hapde u pai ba u bobon kani gan take a one shi u Jesus Christ ka tor wat apreng to pai ba ka khta ye ga jan jong u Jesus Christ ong ga ktin jong blai tang ne germyang jan Jesus Christ ka ktin jong blai ko ong ba ka ta ga jingpang mi snam chka kala snge kala yo pdiang ye ga chupat khya ong ga ktin ga jong blai namar ba kani gan take a one ye ga jingrap ka khmit shi u Jesus Christ ka sngo thu kala persyang ne kiwe pat kilat kam yo ga jingrap bara ka ba khat do kani gan take ka yo sngo i kerteng jong u Jesus Christ bat ka one pai shi u Jesus Christ ga jingei bat kani gan take ka yo ye ga jingrap kamdon gaba ya gaba ublei umla banyarap ingai pi ki pro bisinga don kam ingai pi bengin wan shi u Jisu bangin khmet shi u Jesus Christ daga jingai kum bagane gan the ka wan u Jisu daga jingai tang man yo ktia man yo kta igrimang jan u Jisu kala hun kadangai bakan khya bat ka jia sha kumta ka ega bate ga ba khom ingai pi ki pro bisinga ka bangin le shinistai balai phim phai na chu Jesus Christ ne gasngi balai phim khmit chu Jesus Christ balai phim wan ga jingrap na Jesus Christ ha ga de gasngi